Nyaingo ay ublay bagi kesnem arhajar arpusan kum ke Sunday School jang kabalang iyo manrakhi yakni kesi kum ke World Sunday School Day Anniversary. Bad ngepediang subah ipi baro ki para bengay naruk kinong syarai kbi jongi itkot ke komiti balang kilong kemi kilong pa ki khun samla. Bad kerpang nam tai pastor ibedai ban ai ke khubor hapdeng jongi hakani kena paisngi. Ipediang subaru ik para bengit ki belaban page yakni ka program jokni ka jingseng lingba jong ka YouTube channel. Tu blai ungker khu ipi wat hapdeng jong ka jingyun jong ka met ka jingpang jingstom. Belingba jokni ka jingseng pinyoban maru ya ka jingker khu ka jong blai. Tu gini pa chu blai pen kentang yakni ka por. Blai ku pa jigibab neng kumni hak jing jar jong ni por ngiwan bandam haki kejat ke jong me. Manwan ya ke khamat jong me. Bad waru ya ke jing lam ke jong me. Nado ke basdang. Jong ni ke jing mani jong ke jing syakri jongi ya ke keteng ke em jong me. Kerku ya ke wei pegawai ke benda barop an pendap. Maka long barok nangam taka burom ke jong me ko kenran. Idem nginguk iduai ban ngipan ikni barok. Haka kerteng jong Jisu. Amen. Ini ruai lang kejing ruai ke arspa arfulai. Kejing ruai ke arspa arfulai. Padhadin melep ruai yang kejing ruai ngan kerpat. Ya iwei nak inoi kai jong ke Sunday School. I Mr. Jibare ban soba ban sim ya ke benta ban puli nak ketin jublai baru ban dalam ha kejing ruai. Kanya ke gospel blai syaprang. Syakeleng ke perthai. Banroy hakabalang mensim tu ai bantai kinmi bon hajar blapelat na jingdom tliu ban im na India ngi kinwan rusyat ban yaro nong ban im barolai tli kitkot ke jingruai ke ba arspa arpulai. Ka gospel syapran syakeleng ka perthei banroy hakabalang mensim tu ai bantai kini pun hajarlah pelat daging dompli ban im na indiangi genwan rishat ban yaro nong ben im gajing perlu baju bili dan sawah hari cloud tuan upat padang stepi wajing ben im bakrau kaying bagen tang trai dan tei bendap praktin jengko dekat masa nong rembetei yen sekajeng yarong jeng duai real could get give from jing I look by him jing yarose yon I can real jing gersoy men sin sakin diat hi
Jakanin siyang itenad kong kasih Denyarojan haki jengtem Gajing job Calvary Tiswa menginya pendam kijing dua ini ya sengo katu ani kitin kibang hilak manusiam ni kini nak kitin ke jong blay kibang hilak manusiam nak kitab sam kalau nong kabah nyu pra ka dukot ka balai dun riu nang ta nak city upol apostol sigi nong officers kalau nong kabah riu ka dukot ka beningkong hadu basau ba Deuteronomy lenong kabah riu ka dukot ka ban riu ka khandai kintin ki bong gum ni ya ki bangi layo sngo batip ki baki kpa jongi ki laya thu yangi ngenom buri ya ki nagi khun jongi ngenya thu ya ka pateng ka babut saphang ka bor ka jong utrai bat ya ki kam bakrau jong bat ya ki kam phala ki baula le ula a ya ki an ha ki pat Israel bat ya ki hukum ha ki khun ki siu jong Jacob ula batha ya ki kpa tamen jongi ban hikai ya ki an jong haki khun jong ki bakumta ka pateng ka babut kala ban nang ya ki ban maki pat ken ya thu ya ki khun jong ki phi ki khun kalong ka kamram kum ki banget ban ko ngu ya la ki khmi ki pa namar kan ya kalong ka ba phidai ban le to buram ya la ukpa ba ya la ka khmi kabalong ka hukum ka beningkong kabadon ka jingkular haka khanang babaro kanlong baha ba phi ma phila ban slam ha khando phiru kikmi kikpa wanle ya lagi khun ha kata ka rukom ban pen bitar yaki pen ban tu pen he pen san yaki ha ka jing sneng ba jing hikai bakan jam sim wat kelak lanu ya kini ki hukum ya ki bangal ai hapi menta kasni hikai ya ki haki khun ki kti jong phi ya pan kan mau ya ki haba phidon hayeng bat haba phia halenti haba phi song that mat haba phi threi phikta kum kada ka jeng pan kan mau te ya ki haki sangti jong phi bat deng ya ki haki silang mat jong phi tho ru ya ki haki shokat jong ki yeng bat haki khardop jong phi tungin pendam lah hijing duai ukpa jingi ba meneng seisian pengawan panayu eme hang kapor atrai pemla pela yangi kumne kumbangi long ban yang akhmat jong me bangin ya don lang ha ka yeng ka bakoi ka bakantang ka jong me ban sakri pendon borom ya kateng ka baim ka kateng ka bakrau ka kateng ka badon bor ka jong me atrai korku yangi atrai ka ni kapor baki ai bangin pendam kan long ka papdiang hon haka khat ke jenis nei ko chong me atrai ko khu atrai kan ka sngi ko balong ka sngi ko pakarpang ka ba kum ka school pan pau ngi rakhie ban ngi kan mau ya ka na ka banta ki khun ki jongi na ka banta ki khun hep ki jongi jong ka balang jong ka district jong ka presbytery ba kum ju hakla satla ka berthei habangila ban a ki jehi kai na ka khtian ka jong me ye ki khun ki kti ki jongi bangila ban yalam yaki hakalenti kapame mon yaki bakin ya atrai kurku atrai ki jing syakri ki jongi na kapor kurku ki banta bangila ban pendap baro kurku ki no hikai jong ki sonje school ki paper hakabalang bar ki baide bakin lang yo bor lang yo mensia man pendap yaki banta ki jong ki atrai bakin long ki nong bet ki long sara ya kane ka paper ka bamel seng na ka banta ki khun ki jongi atrai
atrai kor khur han ka por yaki nong kat kam jong kat Sunday School Committee ha ka balang ha ka district apostry wa ha ki weiru ba kelang setelah ka perthai we kidang la yo bakidang la ban yo ka bor ka siam bakin trai ki kam ki jong ki atrai bakin pendap ya ka ka bame lambu menta nang menta ka jong ki atrai han ka por ipan ka jing don kat ka jong me ba ngi atrai ba man ka khui ngi we pi we pengila ban yo sngo ya ka tien ka khui ka bakan tang jong me leng bau sakri jong me ba me lawan lam han ka por atrai Waki eke baun pendap, waki eke baun klain ka sentur ka jong u atrai, ilong ki ba pendai ya ka siam ka jong i ka batap, de ki jing le ka batap de ki jing e ka batap de ki jing khuslai abang idon ha ka perthai atrai, rai atrai ni kmi lanti ya ka jing ya jong siam jong me halor jong i han ka por, bingila ban yo ya ka jing sok ka jing kemen ka jing im kajing ai kajing im ka bom jukut ka bamel kulan ka penta ka jongi atrai gor kuru atrai ki por ki banangsa jo kajing sakri ka jongi han ka por ba han ka singi baro sisi awana khamat jong me kum batlot e badap ta pop shin yang atrai ngon kermen bamen ma ki pop ki lat ki let ki jong ha ba nang yai don rekat kajing im ka jongi na du menta ba du ki bom jukut ro atrai Baik kini ibarat ipan ketengah berkuat bertiam tam Yesus Kristus. Amin. Tau boleh kerku ya kajing pulih ya kaktin berkuat jong u baru unspediang ya kajing duai kepelapu. Boleh kerku pi Mr. Justin Barret bila ya kajing skui ya la jong kunran. Hari ini kapor ini sengau arli kecingruai kerpang. Kita kalau nak junior department, pada kebar nak kedan intermediate hadu kedan rangba. Dengan kerpat ia kini department bagi sebab sim yang kebentar joki iwe hari ini iwe pan.
Ngi pen pau ka jing ngungu ka bakrau ya pi ka kerdan junior department. Pedeng jong kijing bun kam kijing puli puthi jong pi ndai plai ka por ba kodor jong pi an ai ya kini kijing wai ka bekerpang ha kini kapor belum kerkhuru ya ki khun samlan adu ka kedan intermediate haduk ba san kerang ba aru ya ka khubor jong kijing wai ha kini kanok phais ngi to belum nang kerkhui pi bro arli department pedang e man shagri blai ha ki por paro un kerkhuru ya kinoi kai ka simkhia ai cái kinh kai jirwai nak kata jong pi ublem kerkhui pi kumjo ha ni kapur ngin yo ban lumno ya kijing aingu ban nger kebat jika osius nya kapalang zwa ban yaram ha kabelum ya kijing aingu pada din belap lum ya kijing aingu ngin kerpat i Mr. S matlang we nak ini kai jong ka Sunday school bai coba pen gentang ya kini kijing aingu pada din jong kijing pen ketang ya kijing aingu ngin yo sngau ya kijing peran nak kalian jong ka Sunday school baru na kapalang dengan pendem sing tuai kumni pan atrai lebo pa jing ba beneng i wan pau khamat khe isne jame ban ai ngo e me ko kondan i kijing isne jame kijing e jame pan pau kijing em jing kham tam ko try habang nang yo ban sakri ban mene lai lo yame ban hukum kani kesingiru kum ki banget ko try ngi yo ka ban rakhe ya kani ka wall Sunday school anniversary day hash look pertai ko try ya ban rakhe pendon boram ya ka school pen pau hapo jong ka balang ko kandan ai ngo em try ya ka school pen pau ka ba ngi yo halaki jong ki balang ko kandan kabalong ni siya ko try ka slam ban yo ikijing hikai ba ko dor ba ka ktin be em jame ban saindur ya ka mut ka perkhat ka long bri man bri kham tam e ban saindur haki ke ba ka jaman sim ka kondan ai ngo imatrai ya ka Sunday school hapo al chang balang ha ka ba nang roi nang kiu ko try ka ba nang ya kisngi sibon kinong puli bat kamjo kino hikai ko try inang kiu na kawai tayo sa kawai pat na wai snem sa kawai pat try kan rat ka jing duhai jing kalong to isnay banay kerkhu mame yala jong Sunday school hapo jing balang kamjuru haki wai pat ki balang hachlo perthai ko try baka jing hikai ka khtien jame baka nang yo jaka kan rat haki khun jing balang baki bor jing dum ki bor perthai ko try ki nam yo jaga banyalam bakala ko try kan nan re baka ktin jame kan yo banyalam ko try ya la jong ki shakri jame ki khon jame kan nan hoi ai ngo ma try iki jing dor ka jame ki jing lam jame yang i kumni ki jong ka balang jame kan nan to nei kir khu ko try haki sing ki por banang wan ru kum chu kum no bangina la try ban rahem na ban klan ki jing shakri in long shakri try ki ba e ban kiu sikayeng jama e ban pule ka khtien jama bat ban e ban sakri panun brame ko try hangani ka por kandan ni duai chicken tin nam tak sakri jama i pastor i ban siyeng ban kren i kijing shisha ka khtien jama hallo jangan ka norim lo jangan ka phang ka school pen pau kandan try ni duai kijing pen sle jama jong ban sim ko jama jong sakri jama ba ke bro ki ban mi action to jo sakar jima ko try kan long sik jing ba man sim ngi ha bang yo ban skam cha score ka ngi yo ma ta ki jing bam ba dei byang dei por ko try kam ta mai ni singi ba e ba shitam kan dan ba ka ktin ki jama kan yo cha ka do not ki man sim ko try is nei ban kan tang ko try kan dan ikini ki jing ai ki bret ngi ki mara khmat jama bang sibanta ni jing ko khoj me try kan dan ma ki kam ki kti jing isnei ban pen tangai ki ko try haswa bakabalangkan penon kami ki shano kin long nam ta pen khrau ki poram jame isnei kan nat nam pen roi ko hai ko try jing ai ki beret jingi ba kin dalong sha jing ko bakrau kan nat nam ta pen ya chaprang ka kam ko jame isnei kin man yarap ki try kan kham tam e bangila ban ai ki do not ki men sim jingi ban shakri ban penon boram ban me sakhi ka teng ko nun bo jame
Diang dry jing ini napa hakateng Jisu demi pan kini. Amen. นี่เป็นป่าวกับจิงสงงเยมิสเตอร์เอสมัตลังระบุจิงด้วยฮลอร์ยกเจงบารุยกิสเกตรีบลายกิจิงเป็นมนานี่ละป่วยฮักเวบัดกับเป็นตาจงกิจิงสกรีจงอีบัดกตะกลองบังงิยอสงโนเยกักตีนจงเบลยฮักนี่กันอพายสงีบัดกุมกับซันดี้สคูลคอมมิตี้นี่ละเป็นเบ็ดบันอายกิจิงเครนฮักนี่กับปอร์อีลองอีเรเวรนซีเอ็นคาร์บุกีPastor nakaliang jong Sunday School bat kabalang. Ipdiang subah yepi ringkat bat kiparlok jepi kibawan lang syakani kecing seng jongi. Bat ngidwai bau blei unkurku ya kecing pekrai jepi barok. Baka kubur bapin ai hapriang jongi. Bat kibas ngap lengba jong ke YouTube channel. Kalong kecing kerku mensim yaki. Kendiat tangkum kecing pin itu. I Pastor CN Karbuki ide nakabalang umlingka baru naga distrik umlingka. Bahab apa ke Shillong Sepngi Presbytery mat bakahab ru haka KGP Senat Padeng. Isyong isab ilok gi khun i hangte pa kasnong umlingka. Diladag rodon kenun no KGP itu pastor sebab pan sairap pan itu piang yak penta bat i bangsa. Hasya bangin yas ngo yak tin jong blay. Ini ruai lang ni kejurai ke arspa arpausan. Kejing ruai ke arspa arpausan hadin jong ni IT ni por ba hai pastor masa simi ke benta ke jong e. The gospel blai lawan na jengai ba syangi. Tu ngap hangi ke kren ke yat ke lengkari. Tu yeng ban sengau ya ka jing bet em menyo sengau ha ke jing ruai ke arspa arpusan. Gospel play lawan na jingai pasyangi tos ngapangi kakren yat kelengkari toyeng bansgo yaga kajing pen em men yo snobha kajing pen em men yo snobha ka gospel play lawan wat ya kalaslen Sharom Shaneng Iyad Yalunong Tau Ban Shem Toyeng Ban Sgo Yaka Kak Din Unong Ben Imbabha Kak Din Unong Ben in Baba Ka gospel play lawan Topo diang eyaga Kan ben ilenti ben Ban boy shaying iba Kater warung yunong yalang Uji sukres panyat syaprang Uji sukres panyat syaprang Tôi ni le chụp lấy chừng đuôi. Sai xiên pan ai ngủ ya me oblay bộ pa chụp bên anh. Ya gặp mà pan la yang nghi cùng kỳ khôn kỳ bị yết cái cho mà.
Bat ya ka ba mele suspa ye gide ka dor ba jo ka snam jong kun jo me Jesus Christ. Ya ka ba mele panla ye ngi bangin kiu bangin don sipor. Hagan ni ka yeng ka ba kantang ka jo me. Ban sekri ya me. Bat kam tam au blei ban ngap man cha skoru ye ka tin ka jo me. Kam tam ka ni ka sngi ka ba kerpang. Ha ka bagi balang situp jo ka perthai ko trai. Ki yo ban rakhi ban kan mau ye ka slam sandur. Ya gaba haki balang ki ba pher ko tras bi yo ban ai ke jingkai lema kan ketien ka bukhu ke joma ko tras bi nganget skam ba men don kat lembat ngiru ya ka bangin ang la ko tras bi bangin ang san ha ga ji im jongi lema ketien ke joma ka ba mlakran hangi tras bi lema ka poru usekri joma ko trai udan ka benta ya kaban sam ya ka khubon ka ktien ka joma haki khun ki joma au blai ya ka ba mi don ban kran lam ka por lam jong ngi duai khmat joma au blai nama ka ta tu ai ba ki ktien baro ki ba mi no na ka sentur ka jong kinda long ko trai ka khubor nam ta jongi kinda long ru ka jong bam ka ba ka jam sim ka jong na ka ban ta ka jing im ka jongi bangela ban im om tang du kupu henre de ka ktien ka ba mi no na ka sentur joma Tras bi tu simti ya ka por ka bang sa barong i item bat ngau ka jing dwai ha ka karteng ka jung jisu ngi pan amen ha ka baning kong e ngi ai ngu yu blai u blai snei u blai don kat lambat ngi bat ya ka brong penla yang ngi ya ka bangin don ha ka di ka por bang ni sakri banjaro ban penan borom ya ka karteng ka jung Bat nga aingu ruyu blai ya ka berpenla nap ta jonga banjadon rengkat lam pi kum ka balang hagan ka sngi ka kerpang jong ka jirakhi jong ka palang ya kan ka sngi ka kerpang ka wall Sunday school anniversary day bat hagan ka por ka mentang ai ka jukup blai na du temsan WM Ramsdam ibolong superintendent jong ka school penpau jong ka palang Kublai ye pitum san lang bagi kantin pediang ke jong pi nam ta jonga rengkat bagi ni ki bahayeng ki besam ki beda rengkat lembat nga ke por bat ngi pediang ru daga mensim ke bekaman bat daga mensim jo ke jus ngongu ye ki kantin pediang ke jong pi na ke beta jongi ke por ke benta nya ke kublai ru na ta ki nong serai ki ba iet ki tum san ki belong ki kepala ke jong ke palang ya ka bagi julong borobor kakti kamon bakakti ka diang kam tama ka jing tre ka jonga ya ka kam ka jong konra hala ka jong ka palang kit khot ka komiti balang lembar ya phi baro ki parnge ki be kat ki balak bandon ha ni ka por ka pamenta ya phi ki nong police Sunday school bat kumju ya phi ki nong hikai jong ka Sunday school jong ka balang nga ka jung kublai ye pi baro ka teng ba thiang tam ka jung Jesus ubolong unong penim bat no suspa ba ye e jongi tenga pan pa ka jus ngu yu blai ya ka bangla bandor ka la pi kum ka balang bat kham tam e nga ka jung kublai ya ka program committee jong ka Sunday school jong ka balang ya ka bala penyo benta hanga bat ya ka balang hi bar ka wei Bangan wan ban sam ya ka khubon ka ktien jong blai hagan ka si ka bakarpang ya ka bai pastor jo ka balang rebellion im wala im don hangni henry la phone yang amane ya ka bai la khot yang ha ka por ban ya don kan ban phi kum ka balang kani ka long ka sin ka ban kong nam ta jonga ban ya don ha ka program jo ka balang henry la don chi sien pat ha ka jing sang samla jong kam Phutmuri district ka bangla deban kren ha ka jing sang ka ba men miet ban ngai ngu ya ka bangla yo ban kiu biang ha ni ka por bat kham tam ha ka ban sam ya ka khubor na ka tien ka jong oplai tien ka por ki param ngi ka por klana ya bat ha ni ka por nganum kren su ya kita ki bla sang ya ka Sunday school namar ngla ju kren na ka por Henry ka jingu bat ka buram ka long yu play nadu bala sang ya ka Sunday school
pakai Sunday school kilang roy halaga jok balang. Ya kabala penmi sibun ki kun jok balang. Ki lalong ki atiar ki bakodor. Laka long haki benta ki baper. Haka jing sekuri ke jongki. Ya kabagani ka tien ke jong belai kala yo. Ban syong dap karhai haka danut haka mensim jok jing jongki. Ya kabagani ka gospel Kaktien jong belai kalawan hagari ka rikasi ka bi jongi. Nado ka snam ka bau Thomas John ulawan haka khalpras pa saupuai. Ya ka bolo seng ye ke skul. Ula ai ki dak tho ki dak puli. Ya ka bolo seng ru. Ye ki skul ka ban ai jingkai bat khamtam ya ka ni ka ktien ka bu khu jong belai. Bat ngilong kumni ko mangilong parang bi. Kadai kaktien ka jong oblay. Ngaju puli, ngaju perkat. Ya kita kepol sabar kan poi ka gospel hagadi gari kasi ka jongi. Shwa ba kaktien jong oblay kan yo ban sokle hagadi gari kasi ka bi jongi. Ngilong ki breu ki bakumno. Ki bam nang, ki bam don, ki dak tho dak puli. Ki bam nang ban pong ban ya ka riam ka bet ka jongi. Ya ka ba lakran ban jongi. Bakam baha kam mentoy peminikai kini. Kabha peminikai ki syrik hajrong ding. Perkhat. Henry ka bor jong ka gospel. Ka ktien jong play. Ya ka bangi yo. Haka jing im go jongi. Bat kham tam leng ba ka Sunday school. Ka Sunday school ka long ka school ka baat. Ka baai ka jingkai ya ki khun jong ka balang bakin tip ya ka ni ka ktien ka jong play. Henry ka school ka baningkong. Ka baai ya ka jingkai. Ya ka ktien jong blai ka dei ka rempe jing ka stan ka jong. Bat gi duai bo blai unang kerku ya la ka jong ka Sunday school hal jong ka palang. Bakanang roy pat bakanang ya soprang. Ha ka ban ai ya ka jingnang ka jing stat. Lengba ka ktien jong blai hagi kun jong ka palang. Bat hagani ka por ki parang pi ni na phai no ska banta naga ktien jong oblai ka bangadon man kran ban ya slok hari ka por ka banta ngili asngau ki khubor Sunday school naga snam saka snam Henry hagani ka por ka banta ka basyat ya ka jungmut ka jung perkhat jonga ka bangan kran hapdeng jong ka balang barki khun jong ka balang kalong ya ka bagilapan syam Naka kitab ke jongu Joshua Marselong gupta pilatip Naka lenong ayu ngilatip Naka thot ayu ngilatip Banga kwa ban kren naka kitab ke jongu Joshua Kelenong ka beningkong Bat thot ka bapra Joshua kelenong ka beningkong ka thot bapra Ka baong kumni Wat ai bakani ka kitab ka hukum kan jano naga sentur ka jongbe. Henry manyai perkhat ya ka senyasmi. Kenang ba minyo suma banle ka bakum ya baro bala tho haka. Nabakum ta men roy halaka lenti. Bat kumta men ban men manba. Ai kublai subun gini ki kenhon ki kadan. Infan bat kini ki kadan ki balkas intermediate seneng ki bala ai ki jingruai ka balang ko kubo bat hakani ka por ka menta ngine kran ya ka ni ka ktien ka jong blai ya ka bau blai ula kran ya uni usakri uba e jong u Joshua kadi ka long ka por ka bau Joshua Un saya lam yang ini kikon Israel hadin juga jengya lam yapno ke jong Moses ublai ula penkamti hauni usakri uba kodor ubanya lampat yakini kikon Israel sakata kari jong ke jingkular lani kata ke promised land ublai usngau tu bah bahabon salet
sa kategori juga jingkular kum unang yalam. Ki jing tenju ki bakrau ki ap hakmat. Ki ratba ki bakrau ki ap ki thama bad ka jing bam tikna ka ap hakmat. Bad kini ki long ki kentin Ngilawan ong ki kentin jong ka jing maham, bar ki kentin jong ka jing penslur ka jong ublay yau Joshua. Kalong ka jing kran om ka jing let ka jong Joshua sa ka jing pentebit na ka bantaka thama ka bon kendu Henry karpang supang ka jing im ka bagan jaman sim ka jong u. Abon sodon ka ri jong ka jing kula. Ko Joshua ong ublay wat ai bakan ni ka kitab kamu kan ni ka tin ka jong ublay kan jalo na ka sentur ka jong ma bat hang ni ublay ulakran la ngi pet gini ka thot ya ka bangin pet lengkot hang ka por ka mantau ong wat ai bakan ni ka kitab ka hukum kan jalo na ka sentur ka jong ma kata ka de ka jingkran ka baningkong ka bangi sobut pat iki bentaki bahadin kan jano na ka sentur jong me lesi haki wei pat ki kentin nilaban ong yakini ko Joshua onda melapoi sikari jong ka jingkular wat ai baki wei pat ki jing perkhat Kinyo ban sinsyar haka jeng mut haka jeng perkat ke jong me bat ban kelet no ya ka ketin ka jonga ka bang lakran hame ublay ngi ken mau ki par ngi bi ulakran ya kini ki kon Israel kini ki kitab jong ka hukum ka bang mut kita ki santeli ki kitab ya kaba Moses ulatho kini ki santeli ki kitab ya kaba ublay ulai haki kon Israel kaba kentop ya ki hukum ki jong ublay kiba hukum kiba kentop ya ka jingkolar ke jong ublay kiba kentop ya ka jing hikai ke jong ublay kiba kentop ya ka jing snang ba ya ka jing maham ya kaba ublay ula penyo hakiri ki kon Israel ublay ula keranru ya kani hau Joshua haswa baun salat sakata ka ri jong ka jingkular ban kam kenti ya kata ka ri jong ka jingkular banyalam ki kon Israel wat ai bakini kin jano naga jing im ka jong ma namar ublay usyap ting yo ba onda ulah paisa tegari jong ka jingkular yo ba mau yo ba kini ki kohon Israel kilendat no ya ka tin ka jong oblay kata ka jing siap ting ka jong oblay namar ublay ulah dapan kran lupa ki par ngi ya ka jing siap ting ka jong oblay kalong larang ipuli na ki kitab Deuteronomy kelenong ka ba pra kat khot ka ba khat wei hadu ka bakat sao ko ongkum ni ya ka bau blai ulah keran uang to sumar ya ladi bayo amen kelet utrai u bau blai jong me da ka ba khlem do sumar ya ki kom jong u badi ke jing bisar jong u badi ki an jong u ya ke bang hukum ya me ha ka ni ka sngi bayo anda mela bam bad mela kedang bad mela thau ki yeng ki baba bar kila syong sa haki bar haba kila rohi ki masi jong me bar kila lang brot jong me bar balaman bun ke rupa bar kaksiar jong me bar malan bun barok kat pamidon ti hadin kata baga donu jong me kada ngau krau bar men kelet ti yu trai ubau blay jong me ubawan lamno ya me negeri Egypt na kata ka ying ka jinglong brau kata ka de jik ting ke jong ublay yo ba mina poi sak ta ri jong ko jingkolar
Hapdeng juga jeng manpha juga jeng im. Hapdeng juga jeng roy hak sepak kapo. Hak jeng don ke jeng em ke jong me. Yo ba mi kelet no yang ha. Yaki ketin ke jong ha. Yaki hukum jong ha. Nama kita ublay maham ukan tu yo Joshua. Bagi hukum ke blokeran. Kenom jak no ada kesentur jong u. Henry unyai pulih. Nak sentur ke jong me. Kamu u Joshua unyai pulih. Yaga di ke kitab ke hukum. Om tang ba un pulih. Unyai pensengau ru. Om tang ba un pulih unyai pensengau. Ban share. Unyai penkan mau. Barban samru ya ketien ke jong saki wei pat bakin yo sngau ya gan ketien ke jong blai om tang baun suhun bangala yo sngau tang manga kala biang kumta kala kut kumta hari ong blai kampat biang kumta Joshua puli mame bar haba me puli kam dai ban sokut tang me henry share pen prianglem ya gan ketien ke jong saki wei pat ki parngebi ni angu yo blai ko mangla kren ka sedang bola ai hangi ya kan ka kitab ngada ngongu yo blai ya ka bo blai ula hangi ya kan ka kitab ya kan ka ktin ka jong blai ka badon haka ya ki hukum ki jong blai ki badon haka ya ki an ya ke jikai, ya ke jeng senang, ya ke jeng im, jeng i kumno bagi ban im, katakan jeng im. Kaktin ke jong belai, kabannya lam yang i, kita ke right direction, kita ke lenti, kibadai hak jeng jeng. Kenang bagi nombak kelano, naga ni kapertai, kababunlat, kabateng-teng, kabayale yang i, ban pen baklano, ya ka jinya lenti, jong ka jing im, jong i, hak ni ka slah, jong ni kapertai. Henry ka ni ka ketien jong blai, kalong ka syarak, kabayalam ya ka jing im, jong i. Ublay usyap tieng, kipar ngebi kombola keren hu Joshua. Usyap tieng ru yo bakani ka ketin ka jong blay ka jano naki khon jo ka balang mauro. Yo ka jano yo ka yo landet no. Yo apa mangia pada pi ngembang su ban puli ya ka ketin ka jong blay wat ai bakani ka kitab ka hukum kan jano ada ka sentur ka jong me kamu mut ngembang su ban puli ya ka ketin ka jong blay kadon haki yeng jongi harang ngemplet su ya ka ngem kwa su ban ya keren ya ka ban keren ya ka ban kan mau ya ka lani banyak sam ya kena ketin ke jong ublay saki waipan bangila yo kena ketin jong ublay kipar ngebi kari mereka kalau kari ke bakrau habla frame ya ka konsion je kari mereka kibabun kiba frame ya ka konsion je kari mereka kidai ki balang Protestan haga jingkenduk jong ki ha Philadelphia hakat senam khatnyu sepak prapunyo san ngut ki delegates ki kenduk lang hata ki babon ki Protestan ki Katolik sebat ki wei haga jing syah ka konsion kaldon ka jing perkhat ban perung ya kan ka ketien jong blai ru bakan rung haki wei ni ki articles jong ka konsion jekari Amerika Henry haka jingkran ka bakhadu ki sngo ba kamdei ban penrung kumta namar ka Amerika ka deka secular nation ka bakan thup iki wei pat ki beriu ki bam pat ngek ru ba kumta kim sngo dei Henry ki konsep ki jing perkhat
Pat kiyok ban psung, kiyok ban psu, hakata ka konsion, kam tam ki articles, ban pen pau supang ublay kum usim, bat kum ta ter, kidon hangta, kidon ru kini ki state constitution, kibla penrung ru iki reference naga Bible. Habaga ketien ka jong ublay, watla kam syam la sim ya ke benta tik naga Bible Henry kalayok ban psu tang kendiat kat kum ki jungmut kita ki konsep hakata ka konsion jekeri Amerika ki pau berngut haka konsion jekeri Amerika ni syam bau blay u karku ya kini keri Amerika bakalong keri ka beruspa kalong ru keri ka bangitip ya ka kum kata ka super power ni ke jeneng kiu ya ke jeng ruspa jeng keri Amerika hakil yang baro haka jeng nang haka jeng start haka spa haka pau ke jeng ki kinong elam bar kinong song snong hapedeng jeng kata ke baro haka bakadu hapedeng jeng ki jeng nang roy jeng ki pat kadon kapor bakini kinong song snong bat kinong lam kilas dang ban kelet no ika ketien jomplay ni kan mau habakis present jo keri Amerika kidon katu keningut wala kam dei ban le kum taru hari kidon ki present jo keri Amerika habala kilapen bam smai ki ban simti ke kam jo kum presiden pon sin ki bam smai ka Bible kidon pat kiwei pat ki presiden ki bam tre ban bam smai ka Bible namar kam longgar kam kabadai kum ban tahan rei ki don pat ki kestan ki nong lam kestan ki babam smai ka Bible namar ki skau thu bakani kan ya lam lenti ya ka jing em jong ki kum nong nya lam ya ka ri Amerika ha bakani ka ktien jong blai kam don han rei kan ni ka ri Amerika ha bakhadu op pedeng jong ki baro kal sedang ban landat ya blai ya ka ktien jong blai kidon ki state lai ki bala pa ban weng no ye ki khot jaka Bible bat kim dei shu ban puli haki jaka puli jong ki haki office bat kum tar bat kata ka de ke jinglong jaka Amerika haringi kan mau yu ko we ke jing sha par ngi habala pen thai pat ye kini ki twin towers kham tam ka World Trade Center haka khat we trek jong bana September jong snam arjari we wala kani kam da shai pha kala ban long ka badai ne ka bam dai Henry la shue thu bahadin bal jing ja ka de ka jing thai bakini ki journalist kilawan ban interview ya ka lok jong Dr. Billy Graham ka badan ka por ka jing thia pak ban keli hapo ban keli ya ka ban keli ka de ka jing keli. Where is God? Why God allow all this thing to happen? Shay ublay udon, balay ba ublay usya, bakini ki kinja hakari Amerika. Kajing jubab, jong kalok jong Dr. Billy Graham kalong kumni. Ublay ula pet no nakari Amerika. Ublay don shu hakari Amerika pilabe yo ublay nakadonu jong pi pilabe yo ublay naki long yeng ki long sam ki jong pi pilabe yo ublay naki institution ki jong pi pilabe yo ublay naki office ki jong pi pilabe yo ublay naka sensar ka khadar ka jong pi nama tau ublay ulapet ban eno ya ka ri Amerika kumta dei halor kani ka jing nongrim habau blai dan shu ke ba pikimi lenti bakanja parang bi i magani ka ri kasi ka ba i jangi kari ka pangilaman ong kalong kari ka ba tibriu tu blai kari jong ka akor kan jong ka buram kari kapabun kinong suksnong kidei ki kestan Henry menta balai kalong kumni balai kalong kumni
kari ke bah menu ki kelung ki kena ki nut bandai men miet men yong henry menta sen sya tang ka jing ting tang ka jing smit sudah kari ka bang i ka bang om tip riu om tip blaisu ka akor ka buram ka hiar ka jano hapdeng ki khon jo kari kari khasi ka be jongi ngila man ong hapdeng jo ki khon jong ka balang ki balang nget yau blai ka hok kam yang su hakini ka sngi menta par ka be ka do nuot jong ki briu kalong ka do nuot ka ba khalam blai su ki long yeng long sam ki ba bun ki ki broken family oh ki khon ki ba em lengkar ki ba ya lengkar ki khon ki bam kongu su ya ki kemi ki pa don ki ba ong imat ublay don su hagari khasi ka ba i jongi balai usha ki dik ki banja ublay don su ngiele kat kum la ka jong ka mon don an, don hukum su kabalaban te yang ni hagi digaski ke menta. Ni em hakamon, ni le hakabamon. Ni em hagasni kaktin jong blai kapan kan mau la dengan puli ar Timothy kalanong kabalai kat khot kabaning kong terter ka ongkum no hagi digaski ke bakadu kinlong ki pohor ki ba sistem namar ba ki briu kinlong ki ba i tangyela di. Ki ba sarong ki ba ket ki ba hangamai. Ki khon ki bam ko ngu su ya ki kemi ki pa ki khu ki briu ki ba i ya ka jing sofa banyak ka ba ki i jau blai bat ki ba don tang ya ka dur jong ka jing lang ro blai henry ki ba len no pat ya ka bor jong ka balai kalong kumta yet par ga bi balai kalong kumta Prapau person kinong sok snong hagani ka ri ka jongi kinai ki khon ka stan ki blas tip ya gani ka kitab ya ka bau blai ula penyo hangi balai ni em hagani ka si ka bakum kata kat saba pa ngena jer ka tagi ka jing sniu ngiyet ya ladi ka dau ka ba selendet kalong bagani ka tin jong blai kala jano na ka jing em ka jongi kanong da pedang jo pi kom ki khon samla ki pi bang ban puli ka bible kanong da pedang jo pi ke bon jing sang ani ka pohor ka banta ki ba e ban puli ya ka tin ka jong balai kanungot pidon ki jing ke sam jong pi bangan sim ya ka dikaktiin jok blai bangan puli ya ka bankan mau bat banyak samru saki wepat kum ki khun ki jong blai ki blai yo ya ka ma de ka jepet em ko jong blai ya ka bau blai ula pen emengi lengwang de bible ka ktiin ka jong nilai share ngas ngau tena cibun ya ketu konong alak kai kriket ke Jimmy Mar Rodriguez ka bangila tip kalong viral ketu ko bagi pak kumno ka peni habaga gospel ka don haka ngan share ya ka sa ka pertai bau Jisu ngalak ban le ke dike nama dei u Jisu ngayang hang taban bat Henry ublai ya le nam ta jonga kanongut jong pi plah ya kata fi share ya kata haki skol ke jong pi bau Jisu udai tang mau unang pen em ujonga bangala syam yo Jisu hakani ka ktin ka jong blai hakani ka kitab jong ka hukum bon sien parngebi haka jing nang roy jong ka spa jong ka phau ka bangidon haka jing nang roy jong ka jing nang jong ka jing start ngilangi ha banyo ngau ban puli jong ka ktin ka jong blai ngila keli ublai ulang ayu te bangin ublai ulang ayu
ngila be yu blai haga jing im ke jongi habang imbang su ban puli ke di kitab ka hukum ke jong blai kamut bangila be yu blai naga jing im ke jongi ngila be yu blai ni ki long yeng ke long sam ke jongi ngila be yu blai naki jaga puli ke jongi ngila be yu blai naki office ke jongi basami ni ong kata kesni menta naik keren ya ka jeng pam sap ke jeng mampong mi ki pam ngau tanat su nama ngila be ti yu blai ngila be yu blai naka sensar ka kadar sami ka kenrum ka kenram ublai ula pet habu ublai ula pet ke kei ke jengmut ublai usah kan ye ke barang abakan ke tihin jong ublai kam yo su ban sandur ya ke jeng im jongi kam long su ke jeng pam ka ba ke jam sim haki long ying long sam jongi pikmi lanti komno ba ke jeng im jonga simet kan long pikmi lanti komno ba ki khon jonga kin long haba kimbang su ban puli ya ke tin ke jong ublai pikmi lanti komno ublai nama tahu don banong hangir kum ni jo hagani ka por aba beli ngau na ka Sunday school ke tin jong ublai haki long yeng long sam jupi what I bakani ka kitab ko kan jano na ka sentur ke jong me kabar kabau blai lu keran Joshua wang menyai perkhat ya ka senyasngi kenang pa men yo sumar banle kat bakum baro bala tho haka yai perkhat ya ka senyasngi kamut mit labat sngi ublai nama tahu hukum yo Joshua amtang bakani ka kitab ka hukum kan jano na ka sentur jong me mempudisu Henry yai perkhat meditate puson miet labat sngi perkhat jeliu yaki jengmut ki badan haka ba undak thabha bagani ka tien kandang ngam haka donu jongu om tang ba un supuli yaka Henry hadu bagani ka tien jong blai kanda sandur yaka jengim ke jongu puson mdai tang men supuli bangala puli yaka tien jong blai ublai ong meditate puson yaki jengmut ki badan hapo jengka yaki jeng kwa jonga ka ka ba medai banle bat ka ka ba memdai banle ka ba pha bat ka ba sniu ka ba dai bat ka ba lat ka ba shisha bat ka ba shisha puson yakata amdai tangon supuli nama lada misupuli kumta mempuson kamnon jengmut ARUM kani ke kitab ke hukum ya me ublai ukantu yu Joshua bonle kumta tang mersupuson dan kamru ban ko nguru ya ke ka ba tien jong ublai ka kren yu ban puson ko ngopat kam don jengmut umle pat ye ke ka ba ka tien jong blai ka kran bode ban le umle kam don jengmut ka ba kum ka taru namar ka jeng puson klam ka jeng ko ngo kalong ka ba thali ye Joshua la khot ban le ye kat ba kum bala tho om tang bon sutip namar ba ka thong jo ke kitab kalong om dei tangka information tangka jingtip para ngai henry ka thong jo ka kitab ka long ya ka jingpen kala dur ya ka jingem ka jonga pade ka jingem ka jongi ublai khat du yangi ha ka ni ka jing rakhi jongi ya ka ni ka Sunday school bagani ka kitab ka hukum om tang bangin supuli henry ngin puson ngin ngam jeliu
Bagani ka ktien jong blai kan rung sadu ka bajeliu ka donut ke jongi. Ong unang roi siasam ngala rikop ye ka ktien jong me. Haga donut ke jonga. Kanang banganom le pop ya me. Ngala rikop. Kata kadai bagan rung haga jiem jongi banginom le pop. Bangin lap ye ka jengmut jong blai ki bopen pau yangi. Kiban pen keladur ya ka jing im jongi. Kani ka ktien jong blai kam dai tang ke information par bagi ko manglon. Henry ka dai kata ka transformation. Ka dai ban long ka transformation ya ka jing im jongi. Harengkat ka jing puson ngin ko nguru. Ya ka ka bau blai ukuran yangi lengba kani ka ktien jong blai. Klam ka jing ko nguru. Puson kat bapison Henry ngim kongo kak tien jung oblai ko ang ya kum ta se Henry ngi ya la ka jong ke ka jung mut kak tien jung blai kala patai ngi nai kren subu ni ke bar khat ye ka bau blai kwa ngi la ma kak tien jung u ye ke ka bau ngi de ban le ka jim jung ngi la ngim kongo ke kan long ka jing im jung ngi la ngim kongo ye ka ni kak tien jung blai kan long ka jing im ka ba thli Kanong pen keladur, ru ya kajing im jongi, nginyai sak kijo kibriu. Kajo kajing long, haga jing im jongi. Balai nginyai sak kadi skimata kijo si kijo. Omdon kajing keladur, haga jing im jongi. Omdon kajing rublai, haga jing im jongi. Sudon kadur jong kajing long rublai, Henry ngilan ya kabor jong ka. Namar ngimpat syak pen keladur. Ngim par chatang hakadi ka ktien ka jong blai ngim ko ngo ya kadi ka ktien jong blai ngi im hal ka jong kaman ka ktien jong blai ko ang ya sakaman ngi ya sakadiang le ka babha ngi le ka basniu ko ngo ikimi ka pa ngi le persya ikimi ka pa wat nom tu ngi tu wat nom penyap ngi penyap wat nom kelim ngi kelim wat sakilam ler ngi sakilam ler Dan jumut. Unang ruai semestinya ruai ka Bible ka berkentup ki hukum jong blai. Jing seneng jong ka kham kodor ja baro ka perthai. Hakan ni don bun hajar ki atian ki bandam klempu ja kangan puli ngan perkhat. Klem tapap perkhat. Ki dan ki atiar ki bandam. Haji. Parngebi hatung ila puson. Ya kami labat sengi. Kam tamani ka perthai ka bangi im. Kaba ka perthai ka baki breu ki ut ya ka jing bam don por. Ublai afsau kenta ya ka jing im jungi haka chiski ngi om don por om lapor om don por ban sakri yo blai om don por ban puli ka ktien jong blai haka jing bun kam ka jungi. Ngi sko bangi mla ban le ya ka kam ka jungi haka jing im jungi om don por. Ia maka percaya ke bakum ta. Haka jing bam non por, hatung ila sumareka. Hatung ila kongu ya ka. Hatung ila le kat bakum ke kitab ke hukum. Kap tha yang iban le. Ngi hangi ya kataban perkhat. Kadon kowe ke jing tu khana ke bitu khana le si kata kalong. Kaba penkeladur jo wei naki ya wei naki kena samla long bakadon ka wei ka jingja lengkot ngayo sngo ta khana na ka jing thu kana jong wei ni ki pastor ya ka bai thu khana sephang ha ka jing on tep ya wei naki temen san ha ka wei jong ka balang ya ka bla tip ya ka kerteng ka jong to tem san do babu Thomas ondal dap iki baro banra no na yin Banra no kini gamet jong babu Thomas shalom jing tap. Andal dap tap ka senduk jong hang ta. Haga tak thliu jing tap onda glapoi halom jing tap. Upastor was sedang kata ke service ban sedang no ban le kata ke service ke jing le diam le rukom ka bakhadu itu temensan. Haga tak por wan mi kan san oi briu ubar riam haga jing riam kum sipai.
uang yo to pastor siapa pinle ke service pisu bahaban ailat yang tang kendiat tang 10 minit 6 minit pastor upet ulengo yu brio kariam sipai upet yu uang namar ke jengkwa para jung uang to le ya ka pide ban le utau sipai hat kapor ulawan sekamat ulayeng attention hagata kathliu kablathia kamet jong Babu Thomas utaman besan barok kile supet ulayeng hangta ulas saliu ya kata sendok kablathia kablabu ya kamet ka jong Babu Thomas onola kut kota kas ulale kumta 10 minit bat onda ulada pen kut udam baru ong yu pastor kubre sibon pastor wang haban let no namar ngam don porsu namar mentang ada ban let phai no saka jaka ka baga trei ka posting ya ka baga don hang ta kum urang ba sipai on la pet yu ta itu bobat ka kadan kum major kata ka service kala ya kum ta utau sipai ula let no hari la don uwei pat utau unong thok kubor journalist ubala lengo ya kata ka komle jong di sipai namar jo kami compare ula let ban bot yu tau sipai ula mare ban ondo la mare kumta ula penyeng yu wang sar pila ban aipo nga tang kendiat tang kendiat bangan kren pi bangan keli pi wang toto walang ala kham kerki namang haban be ban le airport namar ka lingsun kan mi kumta upet chu ong o pide nong thok kubor ong oi wang toto tang kendiat ngadon banon ban batai pi ong tau nong thok kubor pet seni kani ke jingja ka bajia hang ni hulum jutiap yu Babu Thomas kalang ka bam jujia menu ru ban ngampatkan mau dei tang hang ni ba ma pi le kum tu ya ka thenduk pi saliu ya ka met yap jong Babu Thomas ke ka da wo pelong pi ban le kum tang wang o ka dan sibun ki baro Henry tang khandiat wang ngalingkot wang ong utau sipai wangalong kumni ko mangalong dai namar ba ka jingkai skol pen pau jong Babu Thomas yanga ka balapen ka dur ya ka jing im jonga bat ki parlok haka kelas intermediate ka bang don haka kapor kala ai hangai ka nong rim ka bangan im kala ai hanga bangan skau thu ka ka badai bat ka ka balai kala ai hanga bangan skau thu ka jing dum bat ka jing siai wang ka jing ya lenti jonga ku mukun samla wang pitip ngalong unway neki khana ki badaka bha haka kapor ka banga syong haka kelas intermediate haka kelas jong Babu Thomas wang asat le ki kam khutia mutia wara kelas ru wang asat pep jaka school pen pau ngam juan school pen pau Henry Babu Thomas pitip uwan wat yang asyeng uwan ban wat sieng uang wan sekun seka kelas bagi puli ya ka ketin ke jong belai uang toto ngasawan Henry usuang ta ketin julet Henry uyayuan uni Babu Thomas uang uwan na ka sport de ketin ki ba i ketin sebun jong Babu Thomas habula kren yang kumta ki penlong yang bangan let seka school pen pau buat apa dengan jenglong dekat Henry karung ka ketin ke jong belai hanga naki lesson ki balai kaya wa kat bangarang don halas nong bangar puli ya ke kelas intermediate hapadeng jo ki jumchoi ki bajur ondala kham somla ka ketin jong belai kayuan sayuan haka jing em jonga haka jinglong samla nga persyang ban lihat ke jung percaya Henry ka ketin jong belai ka kren sikai kren yang kablong ka jing bam ka pamanga nga de ban bam hamana ka sni bat nga salong kumni ban poi sa ka kadan kumni ko mga tre manta wang sa report ya kani sa ka kubor jong pi baki weekend tip halo kani dai lang Babu Thomas uba i jonga
Boluang baka jingdwai junga kalong bu blay unang isnay yanga bakumba kalong menta kalong kumba wangabat ya ka AK-47 hakawi ka keti bat ya ka ketin ka jong blay hakawi pa ka keti banyele persya ikinong shun kibawan na sabar Henry Kamtam yaw nong shun uba persyang bandon bandrung hakadonut ka jonga Day tang kaktiin jong blay kab ahenga ye ka bor hapdeng jong jing job wat hapdeng jong jing sa job kiba bunsin ka bangala day wani kendu haga jing im go jonga kata kalapan kaldur itu samla lewa kaktiin jong blay pangai bi nama kata bagani kaktiin jong blay kan yo jaka ngin perkhat ngin pusan kan pen kladur ye ka jing jongi habala pen kladur yang isimat kaktiin jong blay kapan kladur ye kan penkladuri ka yeng sam jong pi bar habak la penkladuri ka yeng sam jong pi kan penkladuri ka emlang salang kan penkladuri ya ka sensar ka kadar ya ka ri ber ka khasi jentia jong gi parok ko we lada ka tin jong oblei kralong ka jeng bam ka baganya mesiem ngila puli bar ngila pusan ya ka bakhadu ka bau jusu blei wang jusua nabak kumta men roy halaka lenti bat kumta men manba Kabaskutran, ya ka jingkular ka jong ublay, yaw Joshua kalong balada ka di ka kitab jong ka hukum. Ko Joshua kanom no na ka jing im ka jong me puli ya ka, me perkhat ya ka, me puson ya ka, me kongu banleru kan ko maka di ka kitab kaptha ya me. Kakular jong kalong baka jing im jong me kan long ka jing im ka balang successful. Kabacot menroy hakil yang baro jong ka jing jome kat siapa me phai ka jing roy ka jing man pha kan long ya ka jing jome ko Joshua lada kan ka ketien jong blai kanam jano na ka jing jome hatu kam long ka kular ka basngot yang namar bau blai ukular kam de ka jing kular jongi ka ba mentangi kular la sha ni ngimbat su ka kular em ka kular jong play ka ba ho ka ba em lalangi ko ngu yu ka kular ka zon ya ka jim go jongi ka sam ka ba ningkong ka khot ka ba ar ba ka ba lai ka ong kum ni Henry uba ka jing sobha jong u ka ha ka hukum jong utrai bar ha ka hukum jong u perkhat senya sngi ti unlong kum uding blathung harut ki wa Uba say lo so halaka ayam. Uba kasla jong uru kam telur no. Bad ke eru kabau le. Kan manha ong ketien jong play. Uba ka jing sobha kabau mut. Ladangi sobha. Haka hukum ke jong play. Haka ni ke kitab. Baru berkat sen yasni. Unlong kemudian beratung harut kiwat Uba say lo so halaki ayam. Bat kum ta terter. Kadan ka wei ke jitu kena son perkut. Udan wei samla. Uban le ke exam ke jong u. Ulong yu kupa ula itnat ke wei ke le sip la yo sngo te ke jitu kena. Ulong yu kupa kopa nga itnat pi te ka sport car. Ka badon ngakwa pa wangan yo te ka sport car. Ka kali sport. Pila pa pentit nga. Ukpa ong to ngan sa pentit ya me kon yang di kali tang ba mi de ban puli pha la da mi pass pha ke exam ngan sa pentit ya me di ka sports car ka kali sport to khun ula pen sitom ula krek kot pha ban yo eta ka kali sport ka ba internet bat on dala de ka por exam lengkot ulai le ke exam bat on dala de le ke exam kalami se ka result ulawan situ ula pass pha ka exam Ula pas pa ketika exam. Baru anda pas long bari suku pa dekat jingkemen dekat jingkemilan tika jing angnut bok pa sa pentit yu ketika kali sport. Wang pa ngala pas pila kula dengan pentit dengan dekat kali. Pa wang hohot ngala pentit ye pi khon. Wang sim kani kadan ko bai ke jing song kabla song pa hangta Ula ai khon kani kata ka sports car ka bang IP sim to khon ka jingkemen lo ka ban tip kata
lesi balkom ta terter ula mare sa kamera ula plate udut ya kata present ka buk pau ai daga jikmi lenti bagidan kiskot kisla balkom ta terter Henry ondala plate ya kata usiam penban kam dei ke Henry ka dei penban ya ka Bible ka buk pau ai tu khun perkhat naga jingkemen saka jingthang naga jingthang saka jimbitar juk pa ula le sok kamera juk pa wang Bila kular ban ahenga, ban penyok henga, bangan lep ha ke exam, ban lepas ngan masa pentit yang ya kali Henry menta PI penbani kini ke Bible ngan le ayu kini ke Bible. Usim kata ke Bible ubrat sekendang. Bat nadu ke por to kun ong. Na ke jingdom ke jingbitar ke pa upet no na yeng oman mi so. Oman mi so. Daki ba bon telik Islam uman mi su tip ukpa ulang kumno uman kumno im kumno uja kumno mano bapsa mano bapendap tip su daka jingdom ka jingbitar ka batdo ka dodot bat andin katu ka Islam hadin pausnem ila banong uladan ka yeng kasam ki khon ki kiti ulas ko kan mau biar ka yeng sam no kan mau ku pa tip ipai long kumno ulalet sa jong ka yeng bat ulah tip buku pa dan siu ulah kelar no. Kai ulah rung sampai ka yeng ka bosong usak mensual po dang rit kum ta ter. Kan ka yeng ka sak kum ju naduk belami ka long kum ju. Urung biang sata sa ka kamera. Bat hang tau siam bagat ka Bible ka bla bret sien ka sak kum ju. Ulah pelit ya kata ka Bible. Bat nur la pelit ka bol i hab i na topok ka Bible. But anda ulah pet ha idon iblasong ka plastik yang shabby kali. Yang bok pa ulah de banti ka kali ulah bu hapok kan ka Bible. Kun uyam hata. Bok pa ulah de banbu de banti Bible. Parbi kan ke kitab jungkum. Lara kamja ka jim jungi. Ni puli ni pusan ya ka kadon haka ya ka spa balaburi bar kadon ruhaka ya ki kular ki bathyang nak ta jungi ka jing im jungi kan long ka ba success kan sabagi pai kombau David urai sisa ka jing pha bat ka jing isnei kin bot ya nga parok kisngi ka jing im jonga Henry bon sin bon nangi ni mesno ya kini ke jungkular jong blai yang ni ngila banong ngila mesno ya ka blessing ke jong blai haga jing em jongi ngim yo i ya ka spa ka ba buri ka bo blai udan ban a yang ngaw le pi para bi tang namar pagi ke kitab jong hukum kala jakno na ka jing em ke jongi balai ngimis je kata namar ngila long ki nong wei ya kan ke kitab jung hukum ngim tre ban pelit ya ka ngim tre ban puli ya ka ngim nyoko ya ka ngim syamru bagani ke god kadi ke kitab ka dan haka ya ka spa ba ka bala buri ka jong blai ka ba udon man ai hanga ba phi ka ba kumno ngin long kumno ngin im kanu kalenti ka bangin yat kum tater habangila berat ya ka sekendong kumbalong niu samla bon sin kani kamlong su ka spa ka blabure ngim yo amat su ka jingkar ku Henry ngiyo i tangi kan lawai ka badum hakil lenti ya joga jim jongi ngi i tangi ke failure sudah haka jim jongi ngim yo i su ya ka jingjob ya ka success haka jim jongi ngi kamai ngi kaji Henry ngim siam ka jingman pha haki long yeng sam jongi ngi skau tangka duk ka keduk sudah ngila puli ngila nang ngila start Henry kalat yo kam yo jam i kom bakala khang ngi ngim yo i ka we pat kalenti ka bau blai udon ban pen i yang aw de pi ngi wan ban mani ju blai kumni Henry bangi sngo pat baka jing ter khong ka baka jam siam ka don bet hangi sakri te sakri u blai let saka jing sang balai ka ter khong pat ka man siam
Larang yet ya ka daw sa landet jo kini ki ege. Kalong banamar ngila landet ya ka di kitab hukum. Ha ka ju im ka jangi. Ala larang ngila ko ngu ko bau blai ulak ta ni uta ubre urai uman pha am tang ha ki ege ka bakan jodo kham tam ha ka bakin jaman sim. Kakular kalong bau tau briu ubam penja ini ke kitab hukum urai ya usiman kalong yeng long sem jung u karai ka family jung u ka bet ka biang hakil yang baro hatungim kwa mu ya kata para bi bangin siam kan je kata ka spa ba kabala buri ka jong blai ha ka jim jungi ka badon ha ka ka kitab doa na magta ba ka jung rakhi jungi ya kan ka wall Sunday school di nginyai bang ban puli ka tin ka jong oblai nginyai puson nginyai sumar bat kumjuru ban konguru tangeka ka banya lambet yangi saka jingya nanti jungi ban ngin long kum uding bla thung harut ki waum ngin sayu so ba sau phon ru pho ba chis pa sia bat ke baro ka bangile ngin ban pha ha phi ki nong puli jong Sunday school yai minot Banwan haka Sunday school kaban sandur ya kaji im gajong pi kitu ki babjuan ya persyang no sebenyawan pin siam ti ya ka jingko dor jo ka tin jong blai le sia yeng sam pim ton por ka Sunday school kan hikai kan batai ya pi ka tin jong blai wan ngapet jangan diga buklat ya ka bla tho kinong wan Sunday school ngamnget batang ka tu pin wan Sunday school apa kabalang jo pian yang mau ro pet si kedan ki ba pher du infan gum tatai sei ki khun pi bu People seluruh yang kikon balik Sunday school. Lada kila bun kam hagari ka perthai ban puli ki kot jong ni ka perthai hagi school ki jong ki balai pimpen bang jo ki khon jong pi pat bakin bang ye ka ketien jong balai ka ban dai tang maka kata ka lenti ka banyalam yang is bangin yo ban pediang ye ka jing imam jukut. Kilong yeng kilong sem tuat ai bakani ka kitab hukum kan jano na kilong yeng lo sem jong pi. Henry yai puli yai puson hagaji im jopi haki nongkai Sunday school haka por ka bakum kani ngakwa ban penkan mau pi baro ik baga tien jong blai ka kran bah bangi bet ik ki balong kham tam ka tien jong blai ngin yo ot yaki haka jingkaman ban pensisya de ka bau nong rwai syamsim ular wai ketika jirwai ki bas ngau tiang hadu kata-kata uang kini ke jirwai uang sambai bha bangi betep bangi botep kabon ngi su ye kinong puli ladum hasai kinam sap bad jing kemen kin ai klempap kat ba kisngi kinang ya wadu jing kemen ko kinong kai ki be usambai bo bha phla betep kan mau hadum hasai kombalong ini babut yau ni kena samla budon ka kelas jong babut Thomas sep lanu ka ai ka jingkemen kan baki sngi kena ya tu blai unang kerkui ka Sunday school jong ka balang ya ka balang hibor ka we bagan ang laban sandur ban penkladur ya ki khon ju ka balang hakam ta magin sngi kat baki sngi kena ya tat hadu kata ka jingwan arsien ka jong trai Jesus Christ Syakani ka slah jong pertai ublai unkerku lengba kini ka ketien nagam ta ka puram jungu amen. Is ngongo ay ublay lamar kani ka kubor ka bakraw yagu bau syakri jong u lawra hapre jong i hagni ka por ka baketik ye ki dot nut bat ki men sim jong i ban ban puli ka tin jong ublay ban le ye karu bat ban sakhi ye ka bat ban pedang ru ye ka jing khu ka jong ka blay sibun pastor to blay nang kar khui phi na ai phi ye ka bor men sim ba phlam na ai ye jing syakri laka jok balang ke district presbytery bat ke sinat rukum jo ublay kerku yang ilang baro kibidon hagani ke yeng ke jong ublay bat habangin semi no nang ni ina ban pedang ya ke jing kerku jong u ngin penwai no ya ke jing seng da ke jing rwai ke basispa laipo henrio ke jing rwai ke basispa laipo henrio bat hadin la dep rwai ya ke jing rwai kan kerpat ya vice chairman jaka balang itiban mesan Dr. Ulamare in sebab sabar light da ke jingru bat penuai
Kak tin jong me ka bakodor kum kak siar blapan perang. Kak tin jeme ka itenat. Kak tin jeme ka babang. Ka badap darungap. Dok nu jonga ka pendap. Barok gitkot ka jingruai ka basispa lai pohon riu. Gordor gum gaksi yar blapen prang gak din jongi gak itenan gak din jongi gak babang gak badap darungan donu chong ngagapenda kan yalam ka tin ka jong mi ling baka riklau bom nun bagi kenang bun kabakor dap dajor banyalam rubadon bor abagen Gisni bangashem skobhababun kajing sawa kaktinjo me donuk jong ngakapen hun sok maki bayo i ko majong me boneng hi mansnoka tin ka jong me bagren ba siau bat bashon yo gan yad wir lem jing berkat syakati yang syakamon nang boten dakaktin ngan yad bet lem keladin. Tungin naman. Kuk pa jongi mahabeneng. Ngai ngui me ko kenrat me darkat bat ngia belai. Nado basang jong ne kapor hadu kene klip mat ko kenrat. Ngela yo mat ngela yo diang ko try ya kejing ko belai. Maka jeng darkat jong me atrai bapa. Isna ya belai ban pediang ya ke benta baro jong kejing syakri. Bakin long ken ko kenrat kum kejing angu thang ke ba ubi. Kiba kiu saja kamat ke kejing isnei jome. Kiba mehi ko kenrat me syams ngobha. Man mangiru try kum ki syakri kiba red ki jome ko try.
Yen yo diang yak jing ko blay ko try. Gat kum kamon blay jome. Isnay ko kanalaw jong syakriya blay pasor karuki. Nagabanta ka kubor ko try yakabamalakren lang bo syakri bakor rojama blay. Isnay ko kanratkan yo alakabanta ko trahangi kum ki kon ki jama blay. Bangin nang ban yo ko ra try yakaktin ki jama. Ngin yo amat ko ta jing shaman sima blai ban yo I yakabor kaktin jame ko kanrat. Ngin bang ko ta ban kyo ka school pan pao. Yakabala seng nong rem yakako kanrat. Kaban hikai yang iko tai. Hiki jor tan rai kaktin ka ba im jame trai baba. Isnai ko tai rujong syakri ko kanrat. Bandor ka ba du ko trai ban au kamet ka ba syat ka ba kot. Bandar kan berkaying gasem juga kenrat. Bat kajing syakri ke bamadon ban ai. Syakakam ke bamlakot melajit melapan kentang yu ablay. Isa ingi lang barok tangin mi no nakahing ke jome. Ngin mi nak kajing kemen ko try bapa. Namangila yo ko try. Man yo mat ko try kabor kaktin jome. Isa ingin mi ko try dak perkat bat puson ko try. Kum nongin pendon kam ko try. Yakaktin jamek balong ke syarak kalantia jing ablay. Diang kotai negapor kecing duai. Ma bro ki pop kecing kotai. Badat rai pelai ro ingin kat bakajing kerku bakana sai tam ke jome. Tora aru kecing ai ke badap yang dapat hayu try nong penimu Yesus Kristus. Kecing ij ba ke bamayan ke pla ke bamju kelak kecing blai ukpa bana bamju kut. Kajing islok ke batyang kajing chat bor kajing tau thamai ke bat ke bor mensim bakuj kini kajing kerku blai lai huai blai kin chong sa ban ngi kum ki khon ke bla sus pa kajing me kin chong sar kat bat ki bangai hang ne ba sau dong ke perthai ke bat dam bat chakriyo blai lam ke por baro mentas arta ba bam jukut amen.